Kohan men ko para ha u Jesus Christ ha ka jing pule ke banengkong ngio sngew ka story chopang ka jing im jong u Joseph bat ka ing ka sem ka jing u ha bakut jong ka jing pule ke banengkong menta ka sngi ngio sngew ba u Joseph hi dalade u ong ka bau blei le ha ka jing im jong u ne ha ka ing ka sem ka jing u kade nag banta ka jing bha wala da ki hanmen ki para ki jungu ki la le benyu ki la diyu Henry u Joseph pat u yo i ya kata ka jing le ben ya kata ka jing di jong ki hanmen ki jungu u yo i ba kade kamon ka jung blai kamon ka jung blai namar ba yau Joseph la jit bad la khot la ne la shaban le ha kata kur kom ban sala ben ban sandi tang ban penlaj im ya kaying ka sem ka jungu om day tang nak banta ki hanmen ki para ki jungu Henry wat ya ka judge Israel barok ko hanmen ko para ha ka jung im ka jungu ka jung pi yole se mangi ni sha ban ben ni sha le ben ni sha pe po na ki para breu ki jungi na ki lok ki jor ki jungi na ki hanmen ki para ki jungi na ki bahinga sem jungi hatung yo ina em ya ke ke bala ja ha ka jing em ka jung ka jung pi ke bangi sha le na ka ti jong ki we yu ina em ba ka ta ka dei ka mon ka jung blai ba ka dei na ka banta ka jing ba junga na ka banta ka jing ba jung ki we ba kum juru na ka banta ka borom ka jung blai u Joseph u hikai yang ai pi ko hanmen ko para menta ka sngi bangi dei ban pet bangi dei ban yo i ka bajia ha ka jing em ka jung ka jung pi yo le se ka dei ka babha yo le dei ka basnusi ne ka bakthang la ne ka penjenjar ka pensasad yang ai pi ka dei ka mon ka jung blai bat ka dei na ka banta ka bha ka met ka jung pi na ka banta ka jing em ka jing pen em ya ki wei bat kum juru na ka banta ka buram ka jung blai bat ha bangi po ya ka gospel ba manta ka sngi ngiyo i bat ngiyo sngew ba u Jesu u krenshai ha ki apostol ge jungu ongkat ba pidang le pi hap ban pen priang ya ka gospel ke jung trai kham ta me to pen bana ha ki pa baro jong kane ka prathei ba kahima ublei kalajan kahima ublei kalajan to kala ka pamut kane ke dei ka hukum lane kata ka kamram ka ba u Jesu ulai ha ki apostol ge jungu ban le shasastala ka prathei ya lap ya ka gospel ka jung trai ba maki khamta me ki to ki basngap ki to ki bios ngeu ki to ki pediang ya ka gospel ka jung trai kin yo ya ka jing kerku kin yo ya ka jing em bom jukut mangama pi we poi we ngilong kita ki apostol ge jung Chris ngilong kita ki nongbot ju ki jong utrai dalade ulajit ulakhat yang nga ba de pi we pai we om dei tang mangi ki lengdo om dei tang mangi ki runiam Henry baro ngidon katna ka kamram katna ka deity kata ka mandate ke bauturai ulai bangin le kat shabangi le om dei tang ha ka jaka ka bangayeng om dei tang ha ka jaka banga chong re kat shabangi le ngidei ban pen priang ya ka gospel ka jong utrai ngidei ban pen bena baka hima ublei kelajan kohan men ko para mangama phi ngidei ban le ya kene ka kamram ka jungi haman ka sngi jong ka jing em ka jungi kam dei ban sange what 3 minute ro kam dei ban sange ne ban kudno tang ha kane ka sngi ne tang hala shai Henry kanang dei ban yai teng ha ki sngi ki ban sabut ha kano kurkom ngidei ban pen priang ya kene ka gospel ka jong utrai da ki kam ki ba ngile da ka jing im ka bangi im ka jing im ka babha ka bang im haman la ka sngi ka dei kataka ka bangi pen priang ya ka gospel ka jung trai habang i ba ki we gi don kamenga ngakner ka ti gi jung ada ka jing isnai da ka jing yarap ki da ka jing krishan ki ka dei kataka kam ka bangale banga pen priang ya gospel ka jung trai habang ya kren bat ki hanmen ki para ki junga bat ki lok ki jor ki junga halanti hasang ki ne ha kano ke jaka kadai karkom pen priang junga ya ka gospel kane kadai ka ba
try Jesu hidalade ukhot yangi hagane kasngi ko hanben ko para kano ka bangi le kadai kata ka kamram ka jung pi ban pan priang ya ka gospel ka jung try to ngin ailat baki way ki paralok ke jungi ki lok ke jor ke jungi ki hanben ki para ke jungi khamta me ki bangi kandu ha ke jung em jungi baman la kasngi kin yo i bau kris u im hangi kin yo i ba ka gospel ka jung try ka im hanga but lang ba ka jung im ka junga ya ka gospel ka jung try ki we kin panyang ya ka pan makiru kin yo ya ka jung im bom jukut au ne usnem hangi ki seng jong ka MSFS uday usnem jong Francalian Youth Mission ka bangi ong usnem bakarpang na kabanta jong ki khun samla habaro kaperthei habangi trei ki father MSFS ngi rakhe ya usnem jong ki samla but kadon ka way ka theme ka ba ki khun samla jongi ki sim haw ne usnem ki ong ba live love give Jesus im yo Jesu nangle im yo Jesu ngilaban I nang tang ngilaban a yo Jesu kanai ka kamram ka jung phiru iwe paiwe ko hanmen ko para nungong na sabe ngi dai ban imu Jesu halade ladangi donu Jesu hangi ngila ban I yo Jesu kajing yo Jesu kam kut tang habang ngai I yeme ko Jesu han rei kajing yau Jesu ka dei haki weiro ka habaki weiro ki hanmen ki para ke jungi ki lok ki jor ke jungi ki para breu ke jungi nang tapat ndangala I yo Jesu ngala ban a yo Jesu den mata kadau nungong na sabe ngi dai ban I ngi dai ban im yo Jesu ndangala im Jesu ngin I yo bat kum juru ngilaban ayu ha ka perthei bro ka we kanai ka dei ka ba u Jesu ru u khot yang ai pi we pai we ban nang tapat u Jesu habau la ayeng ngi ka kanai ka kamram banda ban yala bi ka gospel ka jung trai susu Jesu unang khot nang were ngai pi balada sisang ikwa ban yala bi ka gospel ka jung trai ngi dei bandon ka jinglen lade na ka jing snubha jong kana ka prathei lada ngi don ha ka jing subha jong ka prathei lada manga nga ngob yalade lena nga ngo yalade ha ka jing subha jong ka prathei nga ngamla ban pan priang ya go gospel ka jong trai dei mata kadau nga dei ban len lade nga dei ban bu jinga yalade na ka jing snubha jong kana ka prathei bat kum juru nga dei ban len lade nga dei ban bu jingai na ki jing don ki jing em ki junga ki jing don ki jing em ka junga ki jing don ki jing em ki jongi wei pai wei kim dei ban khang lat yanga ban chakri yotrai lada kito ki jing don ki jing em ki junga ki jung pi ki khang lat yanga ba de pi ban chakri yotrai ngi dei ban kusan ban ngi dei ban perkhat bha ban ngi dei ban I yaki hadu kata u Jesu ong bat kum juru u Jesu ong lada shisha pikwa ban long unong but junga ban pen priang ya ke gospel ka jung trai pede ban don kata ka jinglen lade lane ka jingbu jungai na ki paralok ki jung pi bat na ki bayi ngasem jung pi ru kum ju habang yong ki paralok yole se ki de ki para breu ki jungi ki lok ki jor ki bangi I temen sim bat yole se ke de ka jingduna jing yole se de ka pop ka bangi I ka bangi jan ka bangi ngop yola sai dei ka toru kata ka bau Jesu ong bangi dei ban len lade lane ngi dei ban bu jingai dei na mata ka dau ko hanmen ko para ha ka ne ka sngi habau Jesu pan kan mau yang IP bangi dei ban lecha setelah ka perthei ban pen priang ya go gospel ka jung trai to ngin simti ya kane ngin sim khia ya kane kat sa bangi le ngin pen bena ngin pen priang ya go gospel ka jung trai da ga jing em ka babha ka bangi em bakum juru to ngin len yalade na baro kine ki ba khanglat yangi banlong kita ki atiar jong ga gospel ga jong trai but khamtame to ai ba ki we ki breu khamtame ki bompat priang yo kres ki bompat yo sneu yo kres kin yo I but kin yo sneu bau Jesu u im hangi we pai we and yo Jesu Christ